ba ki sngew pyrshah lane ki sngew kyndit haba ki ïohi ba u President jong ka Voice of the People Party u leit ai jingkyrshan ïa kito ki samla kiba shah thngan. Bad haba nga kren ïa kata ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa kita ki hotel kiba heh, ïa kita ki spa lane ki jaka kem met, ki ong kumno kumto, uto u President jong ka VPP u leit kren kumto. O, ki pynpaw ba ki lyngngoh, ki kyndit lane ki pyrshah. Wah, kumno phi lyngngoh, kumno phi kyndit haba ma ngi ngi kren pyrshah ïa kata ka spa lane ka jaka kem met kaba phi wanrah, kaba ngi ong lyngba kiba kum kita ki jait kam ka lah ban ïalam lane pynshlur sha ki kam awria. Ka por kam shah ba ngin ïakren bniah ïa kata ka phang, ki la pynpaw. Nga shu kwah ban buh ïa ka jingkylli, balei phi sngewsih, balei phi lyngngoh, balei phi kyndit, balei phi pyrshah haba ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi kren pyrshah ïa ki jingsniew? Namar ba ngi ïeng ban kren pyrshah ïa ka jingsniew, ngin ïai kren, ngin ïai pynsngewthuh, la ka long ka jingsniew jong ka kiad, la ka long ka jingsniew jong drugs, la ka long ki kam awria, la ka long ki kam bamsap, ka Voice of the People Party ka la kut jingmut ban kren ïa kine ki jingsniew ha u paidbah bad ban pynsngewthuh, khnang ba kine ki jingsniew kin ym lah ban roi ha kane ka ri ka jong ngi, ba ïoh ngi ruh ngi shah nguid lang ha kine ki jingsniew ha kawei ka sngi. Kum ki briew kiba pyrshah ïa ka jingsniew, ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew ha kano kano ka por bad ha kano kano ka jaka. O, sngewphylla ba ki pyrshah, sngewphylla ba ki lyngngoh. Haba ngi im ha ka ri tip briew tip Blei, ka ri jong akor ka burom, haba 85 na ka 100 u trai lum, u riewlum uba shong ha ka jylla Meghalaya u dei u paid riewngeit Khristan. Kumno phin lyngngoh haba ngi kren ïa ka jingsniew? Kumno phin lyngngoh, phi pyrshah haba ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew? Haba ngi im ha ka ri tip briew tip Blei, ba ngi long ki Khristan. Lada ban ong, shabas, ngi ïoh ïa ki nongïalam, ngi ïoh ïa ka seng saiñ pyrthei kabym rit ïa ka jingsniew. O ki paidbah ba ïeit jong nga, namar tang ngi donkam kein ban sngewthuh. Ngi te ngi ong ngi pyrshah jingsniew, nangta ngin kren bad ngin pynshlur hi ruh ïa ki kam sniew. Bad ngi donkam ban ïeng rangbah ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiban wanrah ïa ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. O kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Nga tharai lada u paidbah u bishar, u sngewthuh kumno kita kiba pyrshah jingbha ki leh. Ngi te ba pyrshah jingsniew, ngi kren, ngi pynpaw pyrshah. Hynrei kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Sap sap nadien te ki kam kiba sniew suda, hynrei kiba long pyrshah ïa ka jaitbynriew ha khmat te. O, ka ktien kaba bha ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ki nongïalam ban ïai pynkynmaw, ban ïai hikai ïa u paidbah. Haba nga ïakynduh ïa kito ki briew kiba lui lui, bun sien kiba shah shukor, kiba shah thok pisa bad kiba ngat ha ki jingeh, nga ju kylli ïa ki, kiba kumno ki briew kiba wan pynshoi ïa phi? Kiba kumno ki briew kiba wan ïathuh ïa phi shaphang kine kiei kiei? O bah, leit poi pyrkhat shano te bah, haba peit ïa ka dur khmat ba ïeit U Blei, haba sngap ïa ka ktien ba jem jai jai, te leit poi pyrkhat shano phi bah?